Te parlok nga ai play pi sai sin pat ha kan ka step ka pamta desibun ya ka jing kerjaan jong pi ya kan ka channel jonga ndai ka ka bang kwa ban ong ta kesni kadai halor jong ka jat ban riu ho cha ni dei kita ki jat ban riu ki bakrapang kembang ila sakot haki wei pat ki kiri ma ba kadai ka Scotland of the East ila sakot kan ka jala jongi kum ka Scotland of the East bat sakawai ru ki riu temen ki riu hendai kolong kuma ki ki mei men ki mei dot jongi ki khot ya kan kari jongi kum kari ke bati beriu tip lai tikai pat ka ba nakwa ban ong ni menta halor jong ka burom ka akor jongi ka jat beriu kasi henrei na i pat ya ka jingjot jong ka jat beriu da ka ba ngim ya tali da ka jingpat jingpra jong ka jat beriu ngi i sibun ki don ki jingpat jingpra henrei ka ba ngi pat ngim jumudur bat ngim jusung thu bun sin hi ngalaju mudur ngalaju perkhat ya ka ke jinglong ka jingman ka jongi kum ki jat ben riu ha ka ba tengkhan ka juan ki jing susi ha bang yui ya kata ka jingjot ka jingpat ka jingpra jong ka jat ben riu jongi akwa ban ong hang ni ba ka jingjot ka jingpat jong ka jat ben riu jongi ka dei da ka jingwan ra ya ka jing snuper harukom ki babun rukom ni snuper ha ka nyam ni snuper ha ka than ni snuper ha ka tien ni sungu peru ha jing sungu men ka jongi kendik kensan ha menen ha sinan kong ha ka bang ala tap ya ka video jong ki kun samla ki bai shat bat lek men ha por san da ka balang katolik jongi kala penlong ya ka ASCYM man ya kenduk lang ki kun samla jong ka balang katolik ha maulai ten reng layo pat ya ka comments ka boong ki katolik te dala ek ru om ikop lane om snokop kan ya kadai ka kentin kabala ban pensusi yangi namar ba kan ya kadai tang ka jing snow ban phia ya kata ka jing snow niam ka jongi nrei na kaliang jongapat ngakwa ban kentu ni lani don kanu ka kan hun balang kata kadai tang kalentiat ka jinget ka jongi nrei ngim dai pat ban snuper ya kata ka jinget ladang nginget hau blai nginget hau jisu te kemut kadai tang karukom peniat ya ka balang hala kirukom ki don ki balang ki baper ni hapo jala ka jongi nrei nginget scam ba kata balang ka ba ngidon kan nom yalam bakla yangi iwe tinga kwa ban ong ipi ki parlong ada pidon hakano ka hun balang wat nom smu per ya kata nrei tungai ba ping le ya ka ju ka kam ka babha ba pile ya ka ju hi ka jingiro ya ublai kamut ba ublai undon rangkat lembat ni iwe lang idon hakano ka hun balang bansim ya kani ka jing sungu per niam jing sungu per balang kalong tang kumba penpai nan penpra ya ijat ben riu jongi ibadon tang sitro kiwai ki briu ki niam ba he pan kamut ba kin yui ya kata ka jing long ka jongi ka bom ya de jingmun wat langi don tang hendian kamut kiwai pat kin yo dong kin yo lan kumno ban nyon su yangi ha kani ka jela ka jongi pinyu iya katu ka jingjia katu ka video ka bala sapriang step ha ki social media ha ka bau tu wei u riusit niam hindu u bala lek ban hela hapo kaying mane hapo maulenong kat ba ka jingnya sen kadang ya ndai ula lek sakmat ban hela jai shri ram kani ka dei ka jingyu i ki brio ya ka jing bom ya tali ka jongi makinut ban rong wat ki jing mane ban hela ban kenpo ya kita ki jinget ki jongi apa prah mangiru ngi ya kenpo iwe te kamut saki wei le kin sakhenya yu namat ba ki dei na kaniam hepan te parlop tangkani ko hinga kwa ban ong ba ngin sange no ya kini kijing snu niam ki jongi kijing snu pher ki jongi khna bangin long ki biya tali tu ailat ngin ngai hala kaniam ka ba lapan baptis yangi la kadai hakaniam ayu yuru ndai ni dai pat ban ya burom iwe mat liang desa ko wei ru ngakwa ban kren hang ni kijing snu pher jongi kham tam hakani ka por election ni don hala ki jongki ken hun ni don hala ki jongki party banjit yakinong mi khmat ki jongi kata kadai ka hok ko jongi bangin jit ya tau briu ba ni don kamen sim banjit ni don kamen sim ban pej hatu lau den em ubala ban kit ya kani ka lengkor ka bakhia ha ka ban kit ya ka jing son jong upat ba kidai ka hok jong pi ka hok jonga bangan jit yunu no briu ubala ban pej ya kata ka ka son jong ki pat ba henrei mentang yu ya ka jing ya pat ka bejur ba wat lang don tang sitro ya henrei ni don ya kata ka jing ya pat ka kata ka jing ya pat ka bang don ka bang yu iten kreng man la ka sengi kadai leng ba jong ki social media mi kren to men iwe pan para do prasnam
tutip ba kajat bandriu jongi kadon tang sitro rei kidon pat kumita ki ha kajing sisa bandaya nujor bat kiwei pat kijat bandriu kamut minang dei tang kum si yeng sisem minang la ban yashong ya bam ya di lang ha kaju ka kiuru ban ya nujor bat kiwei pat kijat bandriu ki bahet ban tekani ru ngi dei ban sang ya no ya kijing ya kentho ngi dei ban sang ya no ya kijing ya nia ya mai hapo social media kam tam haki Facebook ban kentho iwei ban post ya ki post ki balong ta ya kaman sim jong kiwei nim dei ban post ya ki jingtho ki ba kentho ya no ino nrei langi jit langi kersan yu no ru ngin ya dei pat ha kata kijing ya dei do dei senam ko jongi kadai tang ban jit ya unong mi kman hai si klip man ban tabut bat kinong job lada job manu ru kidai hi kinong trai jongi ki pat ba la kadai ha ka MDC election ne MLA election ne MP election habang lajit ru nim dai pat ban kentho da dien pan habang lajit ya kita kinong mi kmat ki jongi ailat makin pendam ya katem ko jongki hadu san snem khnang ba maki kinla ban le ek ek ba bhatam na ban ta kari mat kajat benriu ko jongi tisa ko weru ngakwa ban kren sai ni nalor bang idei kijat benriu berit pan nalor ba idei kijat benriu ki baduna ba ha kayo kakon ho don ki katu ni ki ba biang babien ha ki long ying long sam ki jongki namar ki don kalat kamai ka babiang nrei khamnyar pat ba kajat benriu jongi kan biang lot na dong sedong ha kamai kaji ha ka khai ka pateng bun hi ha jala jongi bang isu bela kan doi jakpo bat bun ru kinong ram kamut si bun ki jing duna ki jongi kham tam ha ka yo kakon hanrei halor kataru nalor bang la duna lupa idang kuat susu ban penduna kata kajing penduna ha ka yo kakon pan ngim judon kata kajing ya support mar kaliang kata kajing kersan mar kaliang kata kadai kajing sisahi ngamla manlen ngamla banri habang iya chaki yo kihan ngidon ya kam sim jongi bangin suhe tinga wari pi parlo bangin pendu no ya kani kajing long kajongi ya kadi kam sim suhe kajongi namar kumlungin suhe haba midai ki berit ngirit nadu kaman ngirit nadu kamai kaji nring susu he tang kasentur bat kaman sim kajongi kani kam dei ke bala ban kiwingi ngakan mau ngajukun mau namar la jong adon hayo bunsin haba ki parlo ki pardok parasnam jongi ki wan man thit jing thit na dukan habang iong ya kador ki ong bakarem palan tutip baki jat meriu kasi jongi kim jubam bun kabayo nong lada ki don haki yo kihan lain na isipo lane arpo tingka na banta gawe kamar kabangi di henry ke epat kabasungsi kalong ba ngayo sungaw ya ki kantin ya nginya lechit na ki dukan dakar namar ba kamrit dor henry tutipan baki dukan dakar kin pha dori pi lada kadai kamar kabasan spa kin pha dori pi ar hajar siteng lane la hajar dipin pan ma pi tu pin sungaw ba pila yo duna ba hadu rata hadu 70% pin yo duna ru ya ka dor baki pha mereka dorkan yang kapat bat ki dukan kasih ladaki ai lani kala ban kamarem susu ban te kani kadai ai ka jing bom ya dai jingmut ko jongi ka bom jing kersan ko jongi ya ki para dok para senam tinga wer sepi ki parlong lada pi don hakano kono ko jaka sungu ban kersan hi ya laki jongi jat benriu kenang ba kata kamai ka ji kan ki wiran te parlong nangai ba pin sungu tenat ya kani ka jing kren ko jonga kenang ba ngapan pau pi kenang ba mindon kata ka jing kiu na dong sedong ha kaliang kajing yedai jingun ha kaliang kamai kaji bat ha kiliang baro ban ong ha social media lei ngakwa ba pin sange no chi sundon ya kijing kan tho balai kiwe ki jat benriu kim don ki kam ki jam ki babiang namar ki hepat hala ki jong ki jaka ki jong ki menta kadai kalenti ke besuk ha na ka banta jong unu briu jong kanu ke briu kabla don ki jinang jing stan kadai ke besuk ha bakin kamai leng ba ki online namar barok ko nyi i baki apps menta hapo social media ki dai ki badon jingmi sudah nanget barok ma ki parlok ki ba la pendon kam ya ki mobile phone ki jongpi pi jule kai ya ki Instagram WhatsApp FB kini ru ki dai kita ki rensan ki ba pila ban pen pau ya lede pila ban post ya lede mat kata ka jing post jongpi pila ban kamai pisah den rai ngi ipan hadin kini kisngi ba ki brio ki jongi kila syai ki brio ki jongi kila don ya kata ka jinang ka jing start ka jing tip ka jongki kumno ban kamai pisah na po Facebook bat na Instagram ke pat ka basungsi kalong habang ngipus ya ki video ngipus ya ki dur ki jongi hapo Facebook lani Instagram ngayo i ya ki comments ki belong claim akor ngayo i maka don ka jing mai ki don ka jing ya hapo rensan social media kani kapan isai mangim don kata ka jing ya dai jingun ngim kwa ban tenrong yenu ino ngim kwa ban yarap yenu ino haba ki don hakta karensan ban kamai sub na kini ki social media di parlong nakaliang jonga ngakwa ba ban weri pi ba
ngin sange no bat ngin antan ngin da perkat shwa bangin comments lani shwa bangin post ban long ka jing ya phia shu ya kani ka jing long ka jongi nrei to ai ba ka man sim jongi kan long ka jam kan long ka ba perkat asin ki jingmut ki jing perkat jongi de ban pen pro bat ngim dei ban pen mong ino namar ngi dei para do parasnam nrei apo sosial media ngi dei ban pen i kan kita ki wei pat ki jat ben riu ba ngidon ya ka jing dei jingmut ngidon ya ka jing kersan iwei pan de para long ngai ba ki sutu ba ya ki jingmut ki jonga ki ai ki jing kwa ki jonga kumbang 8 pau sepi tengin nang yai persang nak kawai kapor bangin penduk no ya kita ki jing sngo jongi ya kita ki jing sngo he ki jongi nrengin long barbor ki bajai ki bas ngorit bat ki bajaman sim tengin scam lang ba ka jing i jong blai unang pasiau hangi iwei ba ngindon ya ka jing long jongi da kata ka jing riu blai kumba ka jat ben riu jongi ni la sya khot ka jat ben riu tip blai ku blai sibun ngin sai sempat haki wei ki video ki belong ki bala bantai ya ka imlang salang ka jongi ku blai sibun